Ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association MCTODA kaseng ka bami khaman ya kitrai kali bat kinong nya truck kala penkre menta manya kendo bat Deputy Commissioner DC ka East Jantia Hills laong ka jingthmu jong kani ka jingalang kalong banwan rashai bat bandawa ban penbet ya ki hindriu tali kiman ki bakong san kawe na ki kam ki ba khamat e kadai shaphang ki jinge ki ba kinong nya kali kia kendo ha ki bypass road kajing dawa kabar kadai banchai halor ki jing penbet thamai ki ba yadai bat ka transport agreements kaba yadai no snam ka khandai spa khandai pran bat ni dawa ruba ndai bandon kanu kajing dandur penalty kaba bian bat bade ban penne ya kajing long shai habaro ki rukom trekam bat ki jing khen jing donor nalor kata ngidawaru ya kajing pet benya halor kajing penjari ya kian kiba ya dai bat ki kamai kaji labor laws haki factory bat ki jakatrai kum ki nuksa ni kwa ban penchai halor kini kian kum ka factory act ka khandai spa saupupra bat ka minimum wages act ka khandai spa saupupra bat ka employees compensation act ka khandai spa arpulai jingdawa jong ka MCTODA kalong banpene ya ka hok bat ke jingbalang jong kitrai kali bat kinyong nya kali baro ngiap ban yoso ya karai bat ke jingkam ba ban petrai kam no ya ka dor kit dorba ka freight rate de ban request ya ba de ban petrai kam no ya kini simen bat kelingka ban kit simen ba kelingka da ka approve rate dan ni ka dor bal abu da ka transport department jong ka sarkar Meghalaya ha usnam arajar arfo naga benta kajala Meghalaya jongi te naga benta ban lekit sha ki jala ki bashabar jala enle da kajing siu katkum ka freight rate dan katkum ka rate ka balapas da katu ki jala lani kame laga asam ini ada ka government rate joka asam ka 2 kilometer ngia bat nangta la dang election nagalan sa Arunachal berterter ngini ada kata ka ajar kindegi ki jongi kata kala don agreement tangi la tho ban pen mau ya sarkar ya audisi langba audisi yang sarkar ba pentrai kam ya kani ka ngi hun be ni biom no kata tang ba ya kata sampai kile kum no sarkar tong sampai kalong no ya kata ngin IT ki la tho tanang ta no unfair penalty for damage cement bag ngim sha ban sha siu klem kam klem jam na banta ki cement ki balajot klem penjot damangi ngila tho kum ta marbaya kini ki cement la penjot daki nong loading kinong tap bat kinong penhap jongka factory tena kaliang jong ingin sya ban ot nangi labiang kata kade basan tenang ta kaban riu ya kani ngiap tho ngiap kerpat lang namaladon nang mabalan nang ni kide ki transportan ngite ngi yokash tamatang man yokash la jong syukumen no kami hap ngiap perkat lang la tho kaban riu badai ban siu ya kabil hapo shibenai dai ban siu ya kabil kapau bangi ya kersan ya kini ki transportar elada kabil ka po shibenai ki dai ban siu ya kaning sa patay bah shibet nala ya kran batki ngin ong bait bangi shat kit sha bat kini transportar telada yo bil po shibenai ngiru ngin habieng samadan ban penyo ya kabil tenang ta kabanyau ngila ong badai ban ai da ka kontrak ka da batho da ka basan hapdeng ki driver bat kinong but ki banya ai kali factory day bandaya san day bandaya tho but day ban ai ya ka tulop ya ki jingsiu katkum ki an ngiladep kedawang ni lada ka factory menta ka engage driver badai try ka sijungi ka ai kam ka day ban le katkum ki an gay ka tulop ka day ban yo kam day ban ai spo jar ka sanajar kan ya de ki an ku ba ai company sina surok pat ki we ka an galong ar sanajar lai po jar we terus nang ta ka baybam day ban ai ku ba ai lang mangigi try kali nong nya ki try kasi yang ni ngiladap kedaw ki anterter ila kedaw ka Factory Act 1948 ki haban bud ya kata nang ta ka Contract Labor Regulation and Abolition Act 1970 ka Payment of Wages Act 1936 ka Minimum Wages Act 1948 the Employees Compensation Act 1923 kini